Ïa ngi ïaroh bad pyndon burom man la ka por. Ïa ka sa ka bynta ka Kynrad Blei. Ïa ngi ïaroh bad pyndon burom man la ka por. Ïa ka sa ka bynta ka Kynrad Blei. Ïa ngi ïaroh bad pyndon burom man la ka por. Ïa ka sa ka bynta ka Kynrad Blei. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid. Kumba ka long mynta bad baroh junom. Amen. Ha ka kyrteng U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. U Kpa jong ngi. Uba ha bneng, ka long kaba kyrteng jong me. Kan wan ka kynmaw jong me, kan long ka mon jong me ha ka bneng kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba la sngi. Bad to map ïa ki ryngkat jong ngi, kumba ngi map ïa ki jong ngi. Wat lam jong ngi sha ka jingshah, hynrei kynrad ïa ngi sha ka jingmut. Khublei ko Maria, Amen. Nga ngeit ha U Blei Kpa badonbor baroh, Nongthaw ka bneng bad ka khyndew, bad ha U Jisu Khrist u Nongthaw jong ngi, U Trai jong ngi, ïa uba la Mynsiem Bakhuid, ïa uba la kha na ka Maria Theisotti, ba la shah beiñ hapoh Pontius Pilatus, ba la sah na ka bnai, u la ïap bad la bynñiaw, u la ïaid sha ki baïap, ha ka sngi kaba lai ba la ïap, u la kiew sha bneng, sha ka mon Blei Kpa badonbor baroh. Nangta un wan sha ki baïap. Nga ngeit ha U Mynsiem Bakhuid, ka Balang Katholik bakhuid, ha ka jingïaseng bakhuid, ha ka jingmad bakhuid, ha ka jingmad bakhuid. Amen. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka baptisma, ka mynsiem bad ka jingim, ko Blei jong ngi, U Trai Kynrad jong ngi Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ka pyrthei baroh kawei. Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka baptisma, ka mynsiem bad ka jingim, ko Blei jong ngi, U Trai Kynrad jong ngi Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ka pyrthei baroh kawei. Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka baptisma, ka mynsiem bad ka jingim, ko Blei jong ngi, U Trai Kynrad jong ngi Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Kpa bymjukut. Nga tyrwa ha me ïa ka mynsiem ka snam, ka mynsiem jong U Blei, U Nongïalam jong ngi, U Trai jong ngi Jisu Khrist, ba kren na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki kpa kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki kpa kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki kpa kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki kpa kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki kpa kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki kpa kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki kpa kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki kpa kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki kpa kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki kpa kiba shitom. Ko Kpa bymjukut. Nga tyrwa ha me ïa ka mynsiem ka snam, ka mynsiem ba jong U Blei, U Nongïalam jong ngi, U Trai Kynrad jong ngi Jisu Khrist, ba kren na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki kpa kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki kpa kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki kpa kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki kpa kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki kpa kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki kpa kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki kpa kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki kpa kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki kpa kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki kpa kiba shitom. Blei donbor, Blei bainjulong, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Blei bakhuid, Ko Blei badonbor, Ko Blei bainjulong, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Blei bakhuid, Ko Blei badonbor, Ko Blei bainjulong, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ka Litani jong ka jingisynei jong U Blei. Ko jingisynei jong U Blei kaba kyrsoi na ka shadem U Kpa bymjukut. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko jingisynei jong U Blei kaba burom bakhraw tam. Ngi ïaroh ïa ka jingthaw jong me. Ka jubab, nga shaniah ha me. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka jingmaïa bym lah shemphang. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka umpohliew ba kyrsoi na ka jingmaïa jong ka Trinity bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba ym lah ban shemphang da ki briew ne da ki angel. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba mih ka jingim bad ka jingkmen. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba kham kor ban ïa ka bneng. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka tyllong ki kam phylla bad ki jingphylla baroh. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba kynthup ïa ka pyrthei baroh kawei. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba wan hiar sha ka pyrthei ha ka dur ka ktien ba la wan long doh. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba mih na ka diengmong ka dohnud U Jisu. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba don hapoh ka dohnud U Jisu ba dap jingisynei khamtam ïa ki nongpop. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba don ha ka Eukharist bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ha kaba la seng ïa ka balang bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ha ka baptisma bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba pynman hok ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba synran ïa ka jingim jong ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba kdup ïa ngi khamtam ha tmier ka jingïap. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba ai ïa ngi ka jingim ba neh junom. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba don ryngkat bad ngi ha man ki bynta ka jingim jong ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba ïada ïa ngi na ka ding dujok. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka atiar ka jingkylla kaba mut ki nongpop ba eh dohnud. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka jinglyngngoh ki angel bad ka jingbymshemphang ki riewkhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka jingbymlah shemphang me ki jingmaïa U Blei. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba sei ïa ngi na ki jingjynjar baroh. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka tyllong ka jingsuk bad ka jingkmen jong ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba khot ïa ngi na ka jingsuda sha ka jingim ba shisha. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba kynthup ïa baroh ki mat dih jong u. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka pansngiat jong baroh ki jingthaw Blei. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ha kaba baroh ngi ïoh jingisynei. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ko jingtngen bathiang ïa kito kiba lynga mynsiem. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka jingkyrmen kito kiba duh jingkyrmen. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka jingjahthait kito kiba shem jynjar. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka jingpyllait na ki khlam. Nga shaniah ha me. Ko snam bad ko um ba tuid na ka dohnud jong U Jisu ban long ka thymmei ka jingisynei ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko snam bad ko um ba tuid na ka dohnud jong U Jisu ban long ka thymmei ka jingisynei ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko snam bad ko um ba tuid na ka dohnud jong U Jisu ban long ka thymmei ka jingisynei ïa ngi. Nga shaniah ha me. O blessed sacrament, we worship you. O blessed sacrament, we praise you. O blessed sacrament, we adore you and glorify you. Almighty Lord, who is present in this sacrament of love, with all your might and power, you come to us this afternoon to lavish your blessings upon us. You have created this world by your word, and with the same power you have made yourself available to us in this Holy Eucharist. And you look up to each one of us with your tender mercy. We have been longing to see you face to face down through the ages, and you have fulfilled our thirst for you, our desire for you, our desire to see you in this blessed sacrament. Great and privileged are we when we are in your presence. In spite of our unworthiness, each day you call us unto you to extend your blessings upon us. With all the miseries that we go through, with all the prayer problems that we face on a daily basis, and all our struggles, our brokenness, our pains, our sorrows, with all that we are and with all that we have, Jesus, we come to you. We trust in your promises. We trust in your providence. We trust in your benevolence. We go on our knees in adoration before you, surrendering our entire self, with all our cares and concerns, with our plans for future, our activities, programs, prayer intentions of many people who have requested their prayers from us. We pray for the needs of this place, this campus, the many people who come to this grace center for their prayers and seeking their spiritual help. We pray for many people who are in the hospitals, in adverse situations, in difficult circumstances, in various forms of crisis and sufferings. We bring them all to you, Jesus, to be blessed by your hand. Extend your mighty hand upon all of us gathered here in your presence, from this holy altar, from this blessed sacrament. Anoint us, Lord, sanctify us, Lord, purify us, Lord. Empower us, Lord, by sending your powerful Spirit upon us this moment, upon everyone who is attending this Divine Mercy Rosary this afternoon. Bless all the prayer intentions of all of us. Jesus, we trust in you. We rely on you. We give you thanks and praise every day of our life with our lives of unworthiness. Accept us, O Lord, as we are. We honor you with our lips for all those mighty blessings that you have given us once again. Hallelujah, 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 hallelujah. Holy Spirit, Jesus, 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 hallelujah. Kyrkhu ïa ngi, kyrkhu Trai. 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 Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu. Yn ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist. Amen.